Ïaroh ïa U Trai, U Trai jong ngi u long bakhraw. U Blei jong ngi u long Blei ba don bor, uba pynlah ïa ngi jong kane ka step ban ïakynduh, ban ïashim bynta, ba ngin ïa pyndem ha jingduwai jong kane ka por kaba kynta. Para bangeit ba ïeit, U Blei jong ngi shisha u long babha. U Blei jong ngi shisha uba ngi ïohi, u ïeit ïa nga, u ïeit ïa phi. Nga long kumne, phi long kumne, da ka jingïeit ka jong U Blei. Ngin ai ka burom bad ka jingïaroh hi sha U Blei baroh, kum ki khun ba ïeit jong U Blei, kum ki khun ba siewspah ka jong U Blei. Ngin sngewnguh ïa ka jingleh babha ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. U Blei sumar ïa ngi, U Blei kdup ïa ngi, kaba ngi lah ban long kumne kaba ngin long. Kynmaw, dei te ka daw ainguh ïa U Blei bad sngewnguh ïa U Blei namar ki kam kiba bha ki jong u. Nga ai khublei ïeit ïa phi, ki para bangeit ba ïeit uwei pa uwei baroh jong kane ka por step, kane ka step kaba mynta. Ïa uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba im, kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ha kane ka step ba ngin ïa duwai, bad ka jingduwai jong ngi ka long ba ha kane ka step ba katta ruh nga don sha kiwei pat ki jaka na ka bar jong ka jylla. Te kam lei lei hano hano ngi don ruh ngi ngeit Trai don ryngkat bad ngi jong kane ka step ba mynta. Namar ba ngi poi shane ka jaka, shane sha jan Haflong, ngi la ïohsam ïa ka ktien jong U Blei, ngi la ïalap ïa ka ktien ka jong U Trai ha ki jaitbynriew hi baroh. Te kane ka por ka long kane ka step ba ngin ïa buh jingduwai, ban duwai na ka bynta ban jop ïa kaba sniew. Ngin duwai na ka bynta ba phin jop, ba ngin jop ïa ka jingpynshoi kaba bun jait. Ngin duwai na ka bynta ba ngin long ki khun jong ka jingjop. Namar U Trai jong ngi u dep jop halor ka diengphna. Na ka bynta ka jong nga, ka jong phi, u la kit, u la jop, bad ka jingjop jong u u la ai ha ngi. Te shuwa kaba ngin ïa duwai, to sngap ïa ka ktien jong U Blei ka ong na ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 12 lynnong, dkhot kaba 21. Ka shithi u Paul Apostol sha ki nong Rom, 12 lynnong, dkhot kaba 21. Ktien ong kumne: Wat ai ba yn jop ïa me da kaba sniew, hynrei to jop ma me kaba sniew bad da kaba bha. Kane ka jingim jong ngi, haba ngi khie thiah, ngi hap duwai jur, ngi hap pyndem ha jingduwai. Namar ba mynsngi ki jingpynshoi kiba bun bha. Mynsngi ha kaba ngi ïaid ka wan ha ka jingmut jingpyrkhat ki jingpynshoi. Phi ïohsngew kiei kiei ki jingpynshoi. Phin ïohi ha ki khmat jong phi ki jingpynshoi. Bad dei te ka daw ka long ba ngi kum ki khun jong U Blei, haba ngi khie dang step, ngi hap pyndem ha jingduwai, ngi hap da duwai jur ba U Trai un don ha ka liang jong ngi, bad ba ngin jop ïa kaba sniew. Lada ngi duwai, U Blei don ryngkat bad ngi kane ka sngi baroh shi sngi. Ngi jop ïa kaba sniew. Hangne ong, wat ai ba yn jop ïa me da kaba sniew. Wat shah ba kane ka jingim jong ngi yn ïoh ban synshar ïa ka da kaba sniew. Ngin long kita ki briew ban kyndiah na ki kynja basniew baroh. U Paul u ong biang na ka Thessaloniki ba nyngkong 5 lynnong, dkhot kaba 22, u ong, to phin kyndiah noh na ki kynja basniew baroh. Ki kynja basniew baroh, wat ktah, wat mad, wat tbai kaba sniew. Kyndiah na ki kynja basniew. Lada ngi pyndem ha jingduwai, lada ngi buh ha ka jingduwai, lada ngi aiti ha U Blei, U Blei um ju ïeh noh ïa ngi. U Blei jong ngi u long U Blei ba don bor. U Blei jong ngi u long ba kloi ban ïarap ïa ngi. Lada ngi don ka mynsiem, lada ngi don ka dohnud, lada ngi don ka mynsiem ban kyndiah na kaba sniew, lada ngi don ka mynsiem, lada ngi don ka dohnud ka long ba ngin ym ktah ïa kaba sniew, phi tip ne em, bad kan long ïa phi kumta hi. La kumba don ha dohnud jong phi, namar U Blei u ïarap ïa phi. Namar U Blei u kloi ban ïarap ïa ngi. Namar U Trai jong ngi u long babha, uba ïeit ïa nga, uba ïeit ïa phi, u long ba kloi ban ïarap ïa ngi. Wat ai ba yn jop ïa me da kaba sniew. Wat long ki briew kiba shah jop ha kaba sniew. Ba ngin long kiba jop ïa kaba sniew, ban ïuhroit ïa ka, ba ngin ym ktah, ba ngin ym mad, ba ngin ym tba ïa kaba sniew. Ïa kaba sniew. Te kynmaw, ngin ïa duwai ha kane ka por ka bynta ban jop ïa kaba sniew. Ngi duwai ha kane ka por ba ngin ym shah jop ïa kaba sniew. Ngin duwai ba ngin ym shah pynshoi ha kaba sniew. Ngin long ki khun jong U Blei, ngin im kum ki khun jong U Blei. Ngin long kita kiba ngeit ha U Jisu Khrist, ngin ïa im, ngin ïa ïaid kum kiba ngeit ha U Jisu Khrist. U Blei u ban kyrkhu ha kane ka por. Te to ngin ïa duwai ha kane ka step, namar ka daw ba nga don ha ka ïing jong ki para bangeit, bad dei te ka daw ka long ïa slok lyngkot hapdeng jong phi ha kane ka por, bad ngi ïoh ban duwai. To ngin ïa duwai. A Blei jong nga ko Jisu ba ïeit. Me dei U Blei bakhraw, me long Blei ba don bor. Me long Blei ba halor, me long Blei ba ha khlieh tam Trai. Ym don Blei da uwei pat nalor jong me Kynrad Jisu. Blei nga duwai ha kane ka step kaba kynta. Hashwa Blei ba ngin jam ha kane ka sngi ko Trai. Hashwa ba ngin leh ei ha kane ka sngi ko Trai. Trai Jisu nga duwai baroh Kynrad Jisu Blei jong nga ko Pa. Kiba shah shkor bad kiba sngap ïa kane ka YouTube channel ko Pa ba ïeit. Trai ïarap lem ïa ki, ai bor ïa ki ko Jisu ba ïeit. Ïa kaba kin ym ktah, ïa kaba sniew ko Trai. Ïa kaba kin don ka dohnud, ïa kaba kin don ka mynsiem, A Blei ban kyndiah noh na ki kynja basniew baroh ko Trai Jisu. A Blei jong nga ko Pa. Ba kaba sniew kan ym ïoh ban jop ïa ka jingim ka jong ki ko Trai. Ba kaba sniew ko Trai ko Blei jong nga ko Pa ngin ïuh roit ïa ka ko Jisu ba ïeit. Ko Trai, Blei ba ngin jop ïa kaba sniew ko Trai. Ko Jisu ba ïeit jong nga, Jisu ba kordor. Ai ba kane ka sngi kaba kynta A Blei jong nga. Ba ngin ym shah pynshoi, ba kin ym shah pynshoi ha ka jingsniew ba bun jait ko Trai. Ha ka jingshukor jong ka pyrthei ko Trai. Jisu ba ngin ym shah shukor ko Pa ba ïeit. Ai bor ïa ngi A Blei ba ngin ym sngap ïa ki mynsiem shukor ko Jisu ba ïeit. Trai ngin nang ban beh noh ïa ki mynsiem shukor ko Jisu. Trai ka snam jong me kan sap spah ïa ngi ko Trai. Ka kti jong me A Blei kan don ryngkat bad ngi. Ki khmat jong me A Blei kin tynshaiñ ko Jisu ba ïeit ïa kiba thrang ki bad kiba sliang ko Pa. Nga duwai mynta ki mynsiem kiba kordor, mynta ki paralok parajor, bad ki para bangeit baroh ko Trai Jisu Blei jong nga. Ïarap ïa ki A Blei Jisu ba ïeit ba kin ym shah pynshoi ko Trai. Ha ka jingsniew ba bun jait ko Trai. Kin nang ban jop A Blei kaba sniew ko Trai Jisu ba ïeit. Da kaba bha ko Trai. Ïa kaba kin nang ban im ka jingim babha. Kaba kin nang ban ïaid ka lynti babha. Kin nang ban im ko Trai ka jingim pynsngewbha bad kaba sheptieng ïa me ko Trai Jisu. Shim Blei jong kane ka step kaba kynta nga aiti ïa me A Blei. Nga duwai nga pan kyrteng Jisu la kyrta ruh de. Amen. Amen. Ngeit U Trai un don ryngkat lem bad phi jong kane ka sngi. U Trai un sumar ïa jong kane ka sngi ba ngin jop ïa kaba sniew da kaba bha. Wat ai ba un jop ïa me da kaba sniew. Hynrei to jop ma me kaba sniew bad da kaba bha. U Blei u ban kyrkhu ïa kine baroh na bynta ka burom jong u. Amen.